parlok rawan bro kerpang parlok rawan ki baju sngo tenat bahaban lech je kop khwai dok kha ba pherแต่มันตางวันราชพีปันกันมาชพีกันก็เวกje kop khwai khabam ka bare ha jingking shwer lai shai ka sngi ar plaitrik nai ba khadwe ar jar phosau bala panjai di ba ti as lengdo ka por ban sedang ya kan je kop khwai kan long kdai jim step du lai je jan met ka dor sket ka long san spating ka shi chicken chiru yang we khwaiแต่ki price ki long kumne ka baning kong panyo san pho hajar ka ba ar paujar kabalah hidup kebakar san pinyo march paujar tingka dan lalor kini price kiba he pinyo di consolation price hadu sau putli mar kar san spa tingka te kanega jigo kwai do ka menta ka sngi thoding ar po ar tarik kanega sngi bu jaka ha kanega pung ha jengking sure ndai ka bakam sko lengo kalong ba kanega video ka bang apa ep kalong ka jingduna briu palat kibawan bu jaka menta ka sngi yang ngej bat lai sai dang step pin sawan bet ban wana cimentai ya kan dega jing khwai khabam ha jingking sure namar duna briu bha te ka long ka bakluj bha de kuman cepet kan mau ka jing the do iba ti as teng do gidon gidok khai ki ba he bha ki ba the ha ne ka pung khap tam do khap lun khakar ki ba he bha lai kilo tam nang ta ka don ka we do kha gambang ayu i ka do kha ka bam plang ka cross cup ka ba ka don ka jing kya ru nyau kilo nang ta khamukur ba heb ha te pilayu i hak to ka video baladap mangala upload te angej ba pin sawan be la sai dang step ha po jingking sure ban wan khwai khabam bat iba ti as leng do te ka jing khwai khabam ru kam dei ba pin chuan ko tabang ban yo do kha re jing ai su haru pin yo hadu san phojar ka bading kong ar phojar ka ba ar bat khat lai tli ki chi phojar bat kum juru sau phojar ki concession price mar kha sam spa tingkam te kalong ke ke bas ko si ha ka bayar dei menta ka sngi ka por bu jaka ka dei menta ka si henrei ke jingduna ki parok kawan ki bawan bu jaka te am tip shu balai henrei ngej ba pin sawan be la shai dang step ha jingking sure wana chimta ya ka ne ka jing khwai khabam ha jingking sure bat iba ti as leng do tangin ya pej ya ka ne ka video ka jingduna briu shaba palat menta ka sngi ki bawan bu jaka te ka jaka barang ko luj bha te wan no la shai dang step ha jingking sure san spating ka pin kur ya ka ne ka san pojar ne ka ar pol hajar la ne ka kini ki jar pat kum jur ni constitution price sa putri marka san spa tingka ti ta kene kublai shbun kene ka de jing pat kan mau jangai pi ki parlok ruan yo pi klet ya kene ka jing khwai khabam ha jingking shuar pala panya di ba ti as leng do kublai shbun toh lakarpat I baba driver ngabhawan wan sene sipofis ni don kami pi ba driver ngabhawan knang tang sene sipofis
Ông Quyền có trên đây Thôi. Lệ hết này là chưa